kublai pi baro ngi pediang sobhai pi shakathup khubor mataka janmit shwaban phaj ki khubor ngi nyapet chwai ki mat bakong san ai kublai Easter ka President Kari u Vice President Kari bat menteri rang badu Kari shabaro ki nong shong shlong jong Kari Banjur Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi baka jing penek pensa ikinrat klau bat ki klau ki betap kalong ka basai so ha India. Kawe lama ulat ke jela upagu Chauhan ya ka Rhino Riders Motorcycle Rally kabla penyat daka headquarters 101 area. Bat palat san hajar lais pangut ki bayabit thama ya gijing pang COVID-19 hakari haki arp sau kenta balala. Ki khubor ki babania ki riunget Kristan habaro kawe kari ki larake ya ka Easter mata ka sngi hagane ka sngi ka President Kari ka Draupadi Murmu u Vice President Kari u Jagdeep Dhankar bat menteri rang badu Kari u Narendra Modi ki la ai khublai Easter kerpang shabaro ki nong shong shnong Kari ki basa hapo Kari bat shabari hakajing ai khubor jongka ka President Kari ka laong bagani ka sngi ka long ka dak jong ka jing iet bat ka jing isnei hakanong ba shalong ru larake ya ka Easter Sunday hakaba ki spa ngut ki riunget Kristan ki lai shimbenta haki jingle niam haki yeng mani ha West Janta Hills District la rakhe ya ka Easter Sunday ha Jowai Parish ha ka bari ki spa ngut ki riunget Kristan ki lai shimbenta ha ka mas makhui Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi u banjur baga jing penek pensa ikimrat klau bat ki klau ki betap klalong ka basai so ha India ha ka ba ka jing yada ya ka Mariang kalong ka wei na ki benta jong ka jing long tenrai Modi u laong ya ka ne ha ka jing rakhe ya ka Jubilee ksiar jong ka Project Tiger ha mai suru ne ka sngi ukdau halor ka kolshor jong ka jing mane ya ka Mariang bat ki kla ha ki imlang sa lang ba pher ha India u laong ru bala pen kha biang ya ki cita hadien nyo pesan snem ha India bat ka ne ka pen shisha ya ka jing kieu jong ka jing don kimrat klau ha Kari bat menta ka India ka don bon tam ki hati Asiatic ki kendat ki kla thap sem bat ki klau हम लोगों के लिए और भी सुखद है कि जिस समय हमने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किए हैं उसी समय दुनिया की करीब 75% टाइगर पॉपुलेशन भारत में ही है ये भी संयोग है कि भारत में टाइगर रिजर्व भी 75,000 वर्ग किलोमीटर का और बीते 10-12 वर्षों में टाइगर पॉपुलेशन भी 75% बढ़ी Ulat ke jela upagu Chauhan ula kawe lama ban pelat ya ka Rhino Riders Motorcycle Rally kalau penyat daka headquarters 101 area jong ka Eastern Command ke Indian Army na Rhino Training Complex Shillong. Kani kalong ka dak jong ka jing rakhe ya ka Diamond Jubilee ke headquarters 101 area ha ka bala sedang ha ka arfu artarik uyayong shi hajar khandai spa riu pulai hadien jong ka jing khanra jong snem shi hajar khandai spa riu puar ban ai jing ya da ya ka than ste la mingi. Ulat ke jela ula yaro ya ka 101 area halor ka jing shimbenta ka bashir hem bakerpang ka jongka ha ki jing khenra leno kani ka kinhun yai rally ki tuktuk ka bra lam khmat do Colonel Pankaj Chaturvedi ka headquarter 101 area kan yai lengba ka Meghalaya Assam Mizoram Manipur Nagaland bat Arunachal Pradesh bat kan yarap ru ki kinhun Shipai bat rakhe ya ka minsim itri ha ka snem jongka azadi ka Amrit Mahotsav Menteri Ketenat External Affairs Dr. S. J. Shankar unsa sedang ya ka jinglet jingo ya kari Uganda bat Mozambique nado la syai ka sngi hado ka khatsan terik uyayong unsa poi hari Uganda la syai ka sngi hakane ka jinglet jingo ka jong u lakmi lenti ba Dr. J. Shankar unsa penlong ya ka jing yakren bat Menteri Ketenat ki kamkor bari ka Uganda General J. Odongo bat kiwe ki menteri ka Uganda Uni Menteri unsa play perdaru ya ka Transit Campus jong ka National Forensic Science University NFSU ha Jinja. Kala rubandan ka jinga soy ya ka MOU ha padeng ka sarkar India bat Uganda. Halor ka jingte ya ka campus ka Baningkong Tam jong ka NFSU Shabar India.
Ka Society for Urban and Rural Empowerment SURE haka bayas nok ti ringkat bat ka Northeast Slow Food Agro Biodiversity Society NESFAS Shillong dangsyan kalapenlong ya ka cluster sharing workshop hamadan tempang club hayaw musyang jowai hapo ka project empowering indigenous community lingba ka agroecology learning circle ALC banyo ya ka may ramaw ka basyong shngan ka bakintop lang ya baro bat ka bayarap banwat kilat thamay nakabenta ka bha kamyat khnang bakalawe kadlong pahu pahay hakabam kadi kabla kershan da ka Meghalaya Basin Development Agency naka World Bank Innovation Grant. Project kawan agar berkat jong nesfas ba kabangiyong empowering farmer by building indigenous farming systems. Kai kabangi devan smutu golong bangi kum gejek benriu niladon lapa kata ka farming systems gejongi niladon ka very rich farming system. In fact lada pipat ya ka culture jongi kaya ya kat bat terkomerep kejongi. Ladan palat san hajar lais pa angut ki biabit thamai ke jingpang COVID-19 hakari haki arpsaw kanta balala. Katanat ka kot ka khia jong ka sarkar padeng kala pentip bahaga juk ka pol ladan lai hajar nyaus pa arpun riu ngut ki blak kot na kani ke jingpang. Kalapan benaru baladan palat lai fu ar hajar ngut ki bedang sya sumar na kani ke jingpang hakari bat ka jingdon jong ki blak kot kalong khandai fu pra point nyausaw na ka shispa. Katanat ka penbena balala ban aitika yada palat riu spa teli haki arpsaw kanta balala. Laban IT ka yada palat arspa arpoklur riu pun riu lak teli hakari hadu menta. Mentapat nginyapet ya kajing long jingman kasun meneng ha shilong kajing shit kalong arpusaw point nyaw degree Celsius bat kajing kriat kalong kat ar point saw degree Celsius kajing ngam ka haw kalong saw pulai na kashispa min step bat san pulai na kashispa janmit kalaban don kajing hap slap bamulu mala hakikat to kaneki jaka. Haswa bangin penkut no ngi penkan maya pi bayagan ka kubor nalor ka bapi yo i haki television pila ruban pet live haka YouTube channel jong ka DD News Shillong nakabenta ki kubor ba man lakasngi pila ban pet ka kubor jong ka DD News Shillong haka Instagram Facebook ba Twitter. Shwaban poy siya kapakot jong ka tup kubor nganya pet biang sashi sen ya kimat ba kongsan. Ay kublay Easter ka President Kari o Vice President Kari bat menteri rang badu Kari siya baro kinong syong syong jong Kari. Banjur menteri rang badu Kari Narendra Modi bagajing penek pensa ya kimrat klaw bat ki klaw ki betap kalong ka basayso ha India. Kawe lama ulat ke Jelau Pagu Johan ya ka Rhino Riders Motorcycle Rally kabla penyait deka headquarters 101 area. Bat palat san hajar lais pa ngut ki bebet thamai ke jingpang COVID-19 hakari haki arpsaw kenta balala. Deparlok atung ila poy sya kapakot jong katup kubor jungi menta ka janmit hadu bangin de syambiang bat pila syai kesngi kublay pi baro.